Ipadiang sumpah pibaro kiparalok kiparajor sasisen siya kaneka channel kisau ayam paralok kajan mit kapasuk ke komen pibaro iway pa iway kamtam ya gitu kiparalok kibalawan basakhi dala kanyong kakmat hangat ayapo madan puluh hakaba nakaliang kasilong lajong kalalaban pelim yaka East Bengal daar lakaway haka quarter final jong kaduran skop arhajar arfusau bat kasilong lajong kan ya kendo Persia ya kan Northeast United haka semi final te paralog hanga jiway pa iway ladap da kamen sim ka ba kamen haka ba ilayo iba kajelame khalaya bat kipat ba kide sisya ki ba eat football haka ba katay ka Jawaharlal Nehru Stadium kampat biang pura namar kidang pun ba kipat ba kibalado tiket kibomyo tiket kibala sa sabar ka stadium namar barok la ban yorong hapo ban lada ka football kalong hakane kerukom katay ka Jawaharlal Nehru Stadium nana kata ka stadium kabadon hapo madan pulo kadang rit palan namar kampal la ban rung kampal la ban penrung ya barok ki riu football ban yo ban sakhi ya ka jing ya la kai menta ka janbit haba pai ka jing ya la kai kalong ka jing ya la kai ka bawan ra ka jing ramen sim ya ki paj ba anong Kristyan jong ka silong lajong namar tengah kami di bafra Marcus Rudwell ulah yo ban head ya ka bol ban penki ya ka jar jong ka East Bengal panado kanai ka minute kata ka jing sirhem jong ki paj ba anong Kristyan jong ka silong lajong kalalong ka barhem bat ki daun kata ka jing kermen ba ka silong lajong kan yo ban ra iya kan nam job Henry haka minute ban nyaw hunyo nakaliang una u nanda hasekar jong ka East Bengal ulah pen tanda kendiat ya ki paj ba haba ulah yo ban penyak haj terbaka gol ka jong u haka minute ka ban nyaw hunyo Rai nakaliang ka silong lajong kampat do mensim setia lang ba ka jing yai Kristyan jong ki paj ba lang ba ka jing Risa jong ki paj ba lang ba ka ta ka jing Yahla jong ki paj ba ka jing ai mensim jong ki paj ba ada ka perta lajong banda kai baruai banda ka ba ai jing Kristyan ka bapura ya kanai ka tim na po silong layo iba haka minute ka ba prapusau nakaliang jong u fiku sendai ulayo pat ban pentam biang ar lakaway bat kabalana sendon hadok bakut ka jing lakai kasilong lajong kalala bantam na ar lakaway bat menta kasilong lajong kalayo rung saka semi final jongka Duranskop arhajar arfusau dapat ba nangai ba pernah jong hiway pe football segitu ke bomyo ban rung menne sepo jong ka stadium ladu mensim hadu kata-kata bat iman tada ka football kalong hakane ka rukom tada ki paj baki ik football ngidon kam ya ka stadium ka bakam ha ka bahalaman penrung e ki brew namar kumbalong menne ka janmit ki brew ki balayo ban peja ka football basaki hapo ka stadium kilong kasau hajar kendai spa prapo prangun namar kane ka jaka jong kane stadium lapan dapur da kita ki paj ba ki balarung ki balayo ban rung hapo jong ka stadium bat kumbang alaong menne ba ki babon ki paj ba ki ba don sabar ka madan ya lakai ki bala do mensim ki bala na mensim namar ba baro kim yo ban rung ki ladu tiket kim yo tiket syuk ban rung sapo jong ka stadium rewala kata na kalian kanai ka channel ni ai mensim sachisen biang ya ka silong lajong bakan ya lakai ba sachisen hado baknang bakan yo ban ra sendon ya ka final jong ka Duranskop arhajar arfusau dan kalian kejongi ikit bokit ruang ya ka silong lajong sachisen biang bat kum juru ai ku playo kiki paj ba nong Kristyan ki paj ba rewe football jong ka jela mekhalaya bat jong ka jaj ben rewe nyu trep nyu skum ba pinya ya jing Kristyan ka football namar ka football kadika wai na ka sem jong ka jing jela kai ka ba ki paj ba ki id ba satlak ka perthai tetar hado video sambiang ha ka wai pat ka video ku play sibun ku play si hajar ngo